Lamin mi apoi sum sning ki pat ba ki song ben sei tangi ki candidate ki babiang o pat ba ola de ban rai ban jit yo pra ha ka MDC election ban penjob yo pra ha ka MP election gani gani tang ka jing sang ban peni ya ka jing shara ka jo pat ba ya ka Voice of the People Party handai ngano epi kam dai ban kot tang hau ar pusau handai ka dai ban penting hadu o ar fu pra ka dai nem dai ne ngin bo thong ngin bo ya ka thong Bau Arpopra, the Voice of the People Party comes in shar. Yang jela, but hanta ka ri barok kawai kan I. Yang kita jong ka jingkremen nanta ke longdin ke mandin ke ri. Ngem devan ngap iki tu ke bapen so tho bagla. Banang le ayun penki kita ka reservation policy. Kan no ka kam sarkar. Ndai la ka sarkar ka trei hok kala ban penmi kam. Iki sama iki snem ki banan. Baimla. Tang nang ni ka pisa ka bapulut. Pot lagi kam Sherman, lagi kam konsultan, bagai jing pelut pot, haga jing shna, lagi taki kamera, lagi minister, naga snem, shaga snem. Ngarang fila tinggal landang ban perun kam, lah ban le shibon kei kaban penmentoy, lagi pat ba nong shong shong. Kau boleh shibon nantang ni kapor ka jongpi. Menta kapoi ka benta bangin penrung lagi hot. Nginum shu penrung komto. Kat sabangilet, ngida shem ka jing menjur jong ki bawan shaga jingalang. Kani pilawan ngem kwa ban shu penrung hot no kum ni oh yang ni don arkli ke form kawai ke form rong ping kawai ke form rong jerngam kamut panlong kita ki primary ban shulong tang ki hot jong party bamla blesi ban yakit kam ngia penrung yeldi kum primary member kador ka bangibo ngibo sanpho tangka shisnam kitopat ki banlong ki hot kino yakit kino yaba kila ban join kum ki kila ban pinyeso kum kita ki active member ngibo shispa sanpho shisnam don bo nga paden ni la sorem phi ngau shu phi spa sanpho shisnam e uduma kanu phi stio kum mentoy oh to phi to ka biang dabu kham he ka ta dong biang phi ple ngau phi tam ka ta tingin trengin bo shi spa sanpho kala biang teng isu slow ba karem re ken pat ya ka jing pelut ka bam don dor ma ni soka perlo ayo soyong sitayo to san spa dang lut phi baisa judi krem ko ate mati ko ale tem chip so di krem ko aro san spa lut di tan mar sa ka ni ka si spa san pho ka de ban pentolon ni ki kam kum ka party ka bangi persang ban penmi ya ka jing ka shan nang ni nang tai da galinti ka babet ban pentolon ni ki kam jo ka party te hagane ka por shwa bangin sedang ni ka jing perung dukot ngan hapan shim me ka jing menjur jo phi pa ki bawan sengani ka jingala laya phi menjur ba pin rung pin pineso no yala di sa party hadin ba pineso ka jing penchai hadin ba pilatip ya ka nongrim hadin ba pilatip ya ka ta ka jing I jingai ka thong ka jungi bat ka ai ka bangin ya nang ni sakpat pin hapan pini ya ka jing menjur what's going on hapan pin stomi phi all the best what's going on hapan pin stomi phi lada phi ki bawan sengani ka jingalang ki rai ban pineso yaledi pat ka party what's no pair le pai si yeng bagakti rum lele toywan no lang sini sepo all the best wa kita kebedan setai kini wan lang sini namar ngin haban pini ka jing menjur ki ba ko ban pineso ki rai ban pineso but the Voice of the People Party kingdom tieng ya kakti menta le pai si yeng bagakti rum lele tang bangala de ban pineso eledi but the Voice of the People Party ki ba yen se surok kiba don jumot ban pineso ngin herlang ni ngin da peni aga dak kashin bangla rai menta ban pineso ro ereni ban the Voice of the People Party wan shene shakmat bat ngakarpat ngini janglang ni paro ngini janglang kiba nang ni paro kom kata ba ki pa jang soyong constituency kila shim ya rai ha kane kasni ka mamenta ka khatso trek ka jong ujliu arjar arfulai ngila leksha ka jingalang bala pelong the Voice of the People Party pada diam begila yasne ya ka jing penshai ngila shim ya ka rai ban pineso tang jini kepada nampo madam on shim bagindai kit khot lani kepada shim ya ka rai kepada shim surok wasnoi ngin shim bapilong tang kinongan pekai
yang ada jingalang gaji. Selada pilarai ban pilih so hier sini semadat yang dia dan bentalen. Andre lada piong ni nasuak yang nampak lah ban pedang ba pinlong kita kinong kersan lani ki ban pilih so yang di bak voice of the people party. To kata kita don ki ban hiar ngin ala. Oh, yan ala. Nayang asrop. Ini dan bentalang akan kemarin bahkan sa kenal. Bagai jingon ke jingi kandai temangiwan dan snap hayu barden. Ukran balira khana sewai pat. Andai ngiwan lamar ngisang ban beni ya kata kajing terang ke jingi kono bengi dan benta bagai voice of the people party. Tong ngendang ap kita ngawan. Wat kita ke besang seteru. Lara pidan timot wan sini semaran ngena. Kloy. Wan sini semaran. Kita baru kibadan timot hiar sini semaran. Kloy. Ngetho nawar ngalas ngetho naladi shimet paling apiniso but the voice of the people party. Kay kathang kajungi kalong ban penyo agilong din mandin kajungi agalawi kabasngay. Kenamar katagarao yin ap ka bagidang don ki bahyar sengani ka jaka khnang bangini simban talang kum kata kajing penpau bangi lawanang ni ngi menjur bangin rung sya ka party ka voice of the people party bat bangin long kita kin nongetre ke basyir ham lahai por bai jingla ai jungi te tong i kirang ya kirang hiar kitai yin ap Kampenstad Kepala dia boleh kaki cari. Tong nap segitu. Sondoling herlang semaran. Mau apa? Toh, athai, layau poi mo. Tegni kapur, kum kadak jong ke jingmenjur. Baki pai ba ki bon shikene ke jinglang dagoi ke jingmot ke jimperkhat. Ila rai rangba banadu menta ke ski ke khat sau trik jong jileu arjal aflai ngala rai ban pinyaso yale di hadin bangalaya snow ke jing pinshai ne ki nalam jong party. Bakum kadak jong ke jingmenjur. In rai ke kti ke jingi ma in pini bangiwanang ni bat ni lamenjur bangin pinyaso yale di but the voice of the people party but nado mentahi ngin longgit khot ki bashirham ki bane kirshan tinge hado bangindala banwan ra ega jingkala hagan egari kabe je gaji tingini simmata ban pertalang ya ka shap jong ka party hagan ega por lai se laiwa ha pra pertai ha pra ha pra ha pra khublei shibon khublei shi hajarngo